Hagashnong Jongsha kabaha apo kamaukan rosin RD block haka district rilom khasi mi kidon arpuaitali ki kanhon jogi kanthai ki blajutep kum kita ki self help group SHG badi kini ki kanhon lapia aki artali ki sanjok haki village organization lani ki VO1 but VO2 unong aibut jong kini ki SHG hakani kashnong udai urang ba shnong bat kum shibenta jong ki matri kam jong ki na kabenta kapha kamiat ke emlang salang hakani ka kinti ki khandai tali ki self help group ki bahap haka sanjok jong ka village organization 2 ki Longkmie jong kini kashnong ki drodror haki kan ro shnong ringkat ki jingtho ki baket jingmut ki ban ketik ki jingmut jing berkhat amtangi ki trashnong Henry wat ki biat lenti na kini kashnong kenthop ki nong jengok kai perthai Kipang pedeng ki bagini ki Longkmie hagashnong jongsha ki Kham hai khmat ban longkum ka Khubor shi ki nong shong shnong bat ikibayat lenti na kani kashnong kidei ki jingken tu ban penne pensa e kamariang da ka bakyar na ka jingpen julor ye kamariang ban ombret pathar ki jaklia ha ka saudong saukun ha poshnong ka Khubor ye ki rangba bat ki Samla ban kyar ne ki jingdi penbuat khamtam udrok bat ki wede ki Jingsniew Kapan ke banang kong kaman keren kadai sepang kahok jong ki kanthai bagi ki kanthai kum ki Longkmie ngi don ka banta ka bakhia hayeng hasem nama baleng ba hayeng kasem jongi ngi ka kmi ngi dei kum ka do nu jong ka yeng kasem ka slem jong ka yeng kasem ka ba pen saai ya ki kun ki ti ka ba ching snang ching krau ki kun ki ti bat bangi ki Longkmie ngi dei banang ha kanu karukom ban burom ya ukpa jong ka yeng ba udai urishat ba khlan uba kamai ka chi uba penbiang ki jong kam hayeng hasem ki Khubor malaka sngi i bon sien kami ki sha thombor ha kaliang kan thai ya ki Samla wat i ki Longkmie ki long temen ru ya ki khlong khna bat bangi dei ru ban ai kata ka ching nang ka ching tip nak banta ki khun ki ti jongi om ban ai ya ki kata ka lenti ka ba kindu cingkermen rai bangin ai ke cingkermen nak benta kalawai kapateng jongi ngidon kapan ke ba jongi ka don sapangka kumnungin sumari ya ka mai mariang ngitip babaro ka mai mariang ka ba ai cing im yingi dailang ba ka mariang iyo ya bam tadi iyo ya ka ka ba khuoi iyo ya ka cingdon kam cingi baro kiding kisi ki bangi padon kam na kata ka daw ngidon kam ban sumar khu ya kamariang ka cinglek khu ka long ka bakongsan ma pun khu iki saudang sakun jongi bat bakum juru bangin penne pensa ya kiding kisi ban penne iki cing don chong ka bangin poi sia kata ka cing kerdu ha ki imlang ka salang jongi bat ka poin ka balai ka dei sepang udrox kani ka dei kabakong santam haga Jingsniew kaba mi hakini kisngi baleng ba chong udrok kami kacing ya penyap kami kacing to kacing lute bat khamtam kami kacing kta kacing chot aki yang kisam jongi kacing pra ki yang kisam go jongi ha ki emlang ka salang bat omla su ban pensnotho namar udrok long uba semchen char bat ino eu na takadaw ngi dei ban long ki bahusiar bat kendit ben riu bangin Peit benia bat khmi benia ba nginom ailat ba uni u Jingsniew unrung ha ka snong ka thau chongi ha ki imlang ka salang ka chongi ka poin ka ba saw ngin poi saka ka ching aisnam ta ka ching aisnam ka dei ka bakong san ba ngi ai ya ka ching im ya ki we pat ki baladu cengkermen balada omdon ba aisnam kamut unong pang lani kanong pang kinyap no Henry ban ai ka snam ngi dei ban sumar khu ban sumar Ïaleh de iwe ban sumar
bangin long ki ba kuat ki ba khia ngidon kaman sumar ya ke jingkuat jingkhia ka ba pura bangin la ban ya rap keliang ya ki wepat ki ba don kam ya kani ki jing aisnam ka khubor ka bangi tho hang ne ka dei phang ba ni galong kum ka jing I'm siam chingi ya ki ma ba kim dei ban penmlian ban shim yo drugs ha ka jing im juki na mar la da kerni ha ur drugs kan ra shibun ki jing e uya la ru ban yalam ki bon e ki jing kulumar ha ki shinong ki taw ka im lang sa lang bat upen yo ru shibun ki chat jing pang kimi lenti ba kat ki ba yai nang ni ma ba kin pet ya ka ne ka jing tho chi ka long kum ka jing pen kan ma ba ki jing ai men siam ya ki na mar shani ba la bon ki torisim tho tu ten pharang khang ba barok kin smu thu Khnang bagi kam jungkini ki Longkmie kin kham janai bat ban ai men sim mi ki weiru ki SHG bakin mi shakmat ban pen pawi ki bot ki bor jongki kum kini ki rukam perkhat pathamai la ka long ha kanu ko dur urang ba shnong jongksha hadin begini ki Longkmie ki la pendap ya kini ki jing drodur bat ki jing tho ha ki kan ro shnong ha ka khat phra trik mentau banai jemang arajar arpasau ula khot kerpang ru e ki laingot ki nong bishar ban khmi pinya e ki ni ki khubor ha ki kan ro bat ban jet ru e ki bajanai tam ha ka bala ai certificate bat khusnam ru shaki SHG ki bajab hala ki jong ki kardan Habis berkenika ngiong kenika graffiti work deketin pereng mo ke Sienjam ke bagi Longkmie cungi kila sim ha ke ban tho ban dro ha ki kenro jong kidong ke Pher ke badan ha kenika sinong ke cungi nga ha ke Jingsniew ke cunga so banong kala dei ke wei na kalat kalenti ka balong nok kum ke dawai ka ba la ban ai ya ke jingkot la se ya ki breu ki ba yak ki ba yang ki ba yo i ki ba peit ya ki ba yo snow ya kani ki jing tho namar ha kani ki jing tho ban la ba kani ki jing dro ki ba kini ki Longkmie ki la tho ba ki la dro la ba kini ki khnai tili ki self help group ki ba ha ba bo kani ka silam jingkerman BO1 ki la long sha ki jing tho ki ba kan sai ru ta kata ki ba don ru la ka chong ka dor ba la ka chong ka jingmut ki don ru la ka chong ka khubor na ka da ban ai ya ke jing hikai ban ai ru ya kata ke jingmut ke batmai bar ha ke ju kur kwam ru ban wan ra ya kata ke lat kelenti ke ba kumnu ngin la ban kier na ke Jingsniew babun nga dokumen lu kata ya ke nika Sienjam ke bagi Longkmie ki sim namar bahaba ke wan ya kendu ya ngal ai ki ke jingmut ba to ngin Ïaleh no da ko wei pat kar kwam ngin perkhat ban kelai dur ke snong ngal ai jingmut iki bangin le no da ke nika bandro ban tho ha ki kenro Khnang ba lang ba ka jingle ka chungi kumni la se la da sispa ki ya la tang wei pet bat u i ke ne jing tho pen le chumut kan long sia kum ka jing rap bat kan long ka dawai ka ba la ban wara ya ka jing mentoi bat ka jingkerman ha ki breu kham tam ki to ki bodo jingkerman ki laingut ki nong bishar ki blawan ban khmi ya ki ni ki jing drodor ringkat ki kentien kentu kan pham ki ba kenthop yo ADC ke district southwest khasi hills uba labyang bhati taryang Dr. Eki Nongbri bat uba Freddy Nelson thank you na kamaukan rausin adi block. Lapin benai ki kenhon jong kinong job ha ka jingelang ka bala pelong ha Good Shepherd High Secondary School Jongsha. Nakaliang ka jonga tingas ngo long hak tinong wing impressive mo ngada esngo long ada internet shisha kenya ki ideas ki baki ai ngada sngo sorong ru namar komna kaliang ka office jongi ngi yarap yaki komno banseng yaki SUG ni ar ki training yaki ba Pher but kadi ka jimpen mi ki idea pat kadai nakaliang ka jongki te kini ki idea ki baki penmi ki kentien ki jing penwan dor ya kita ki kentien ro kalong da shisha ka ba da sngo bandai ban ai ka jing ro ken ya ki kalong ka balong internet da shisha kan but bakit jimut da shisha ro but kalong ro ka jing ai men sim ro ya ki wai pat kan te da kan ni ka jing le ka jong kini ki members mo hapo jong kan ni ka Shillong
let's say ka penketik ya ke jimbuat jim berkat jong ki wei pat ki para members ki badon ki wei pat ki Shillong te dakani ka jing sedang jong pi mo kum ki SG let's say kan I mensim ya kiru ba kiru ken nom le ran ha ba ki pen wandur la ni ki penmi ya kinu ki idea nak kalian ka jong ki te bat kum juru kan ni ka ba phile ka dei na ka benta ka bha ka met hi ya ki bayat ki bayang po ka surok lenti singkian mo bat kum juru ki khlung khna bat kham tam hadin habut ru let's say ki bayawan yat kai syakani ka Shillong ka jong pi kan I mensim ya kiru kum juru bat ki wei ru ba ki I let's say kiru ki laban I de ki idea ki jong kiru ba pher na ka benta ban wan rai ka bha ka met po ka Shillong ka thau hi ko wen benta ba kin push ka best message Jangan competition mentar kali syakan ngin job SSG ngin job SSG food price ayo laga Jingerman SSG Jingerman SSG Bayo ang cut price kadai kay yatray lang SSG. Tagi bayo ang second price kadai kay laway ng Khubor SSG. SSG kalau penong job akan yang tinggal yang si mereka kerusai syaplan SSG. Naik di jam pula kami kerusai.